Ki parau nong shong shnong. Menta ke ski kade ke ski bekendai jong ke jingkan kerdep ya keri hi barok ke wei banyele persya ika kelam corona. Kamen siem bat ke jingla ban trei hok jong pi hakum kene ke por kalong ka ba ibahatam bat ke pen i shisha ya ke jingmut ke baskem jong pi baro. Ka sorkar ki bor penyak distrik bat baro ki nong shong shnong ki le trei lang bat ya le persya kat bala ban te lakam ya kene ke jinglong jingman. Karu kompen i jong pi ya ke jing skongu syakitu ki batrei ke kam banyele persya yu kunyang jingpang coronavirus men ha ke sngi ublei kata ke apu ar terdik uleber menta kala kelalong ke nuksa ya baro ki wei kiri ke perthai. Bon na kiri ke perthai ki la pertu bot ya ke ne. Walada ke dei ke curfew jong ki brieu ke jing tiet baje ne ke jing tap kti la ne ke jing tiet peliang. Baro lang ngila pen i ya ke jing teli kum ke ri ha kini ki por jong ke jing saja. Kini ki jingle kila ngam ha ki jingbut jing perkat jing iwei pe iwei bakum kari ngila banile persya ya kene ka jingpang coronavirus ladang ya teli lang ke wei. Kini ki jing tre lang jong pi bat kari baro ke wei lala ban yo i ha kini ki sngi jong ka jingkang shnong ya kari baro ke wei. Paralog ha kini ki sngi haba da ki klorngut ki nong shong shnong kari ki hap shong bai hala ki jong ki yeng ki sem bon kin keli ya la die ke ei ka bakila ban le. Don pat ki ban khuslai kumno dala dia hi onyele persya ya kene ka jing e ka bala long shisha kum ka thma ba. Bon kin khuslai bat sahadu kat usngi kin sedang bat kin hab ban shong bait kum ne. Paralog kane ka dei shisha ka por jong ka jingkang kardep ya ka ri bat bon nangi ngi don bait halaki yeng ki sem la jong henrei om don pat nangi iban long marwei. Ka jinga trelang jong ki shispa lai poklur ngut kinong shong shnong ka don lang bat iwei pe iwei. Kumta ka don kam na ka por sa ka por baki breu ki deiban sngotu ya ka nega jing krau jong ka nega jinga trelang. Paralog kinong shong shnong jong ka ri jongi langit baki lawan na ublay. Dahaba ka ri ka yakhun ya ka nega thma ka bahe kumta pi deiban sngotu ya ka jing trei jong ka bor bah kli tam ne ka bor ba mayan lem baki breu. Ka ne hi kan pen slur yengi kan ai men siem kan pen ilenti bat kan bu ya ka thong ka ba baro in poi syakata. Paralog, hakum gane ka por jong ka jingdom, haba ka klam corona kala sapriang, ngidei ban yai beteng bat angnut, bat yo ya ka jing syai. Ngidei ban persang, ban ai jing yarap ya kitu ki bala syak ta bha, bat ya kitu ki beduk, bakerdu ban ai mensiem ya ki na ka jingdu jing kermen, syaka jing kermen. Ngidei ban penkut no ya kini ki jing ki bala mi da ka bangi turbet, syaka jing syai bat ka jing kermen. Ngidei ban penrem ya kene ka jingdom ta ka bangi pensapriang ya ka jing syai bha baro kiliang. Na kata ka daw hagane ka sngi ublay ban wan kata ka santarik uyayong ngi baro inya telilang banyele persya ya ka jingwan kta bat jingwan ka dum ulo o batap lop da ka jing na ka jing pang corona da ka bor jong ka jing syai. Haga santarik uyayong ngidei ban penkhi ya ka bor jong ki shispa lai popular ngut kinong India. Ngidei ban yo e ka jingkut jingmut jong baro shispa lai popular ngut kinong India sya ka thong ka bakam krau. Haga santarik uyayong kata haga sngi ublay nga kwa khandai minit na pi baro. Haga po khandai baje janmiet daya sngap bahadengong. Haga nega sngi haga po khandai baje janmiet tu pelip ya baro kilat haki yeng jong pi tu yeng haki jingkang yeng neki mala yeng jong pi bat tu thang yaki mombati neki sharak ne penme yaki torch neki flashlight jong ki mobile na ka benta khandai minit. Ngaong biang thang yaki mombati ki sharak ne penme yaki torchlight neki flashlight jong ki mobile jong pi haga po khandai baje janmiet haga santarik ubna yayong. Haga neka por lada pila da pelip ya baro kilat haki yeng jong pi bat baro iwei pe iwei na ngi. Na baro saudong ngila thang ya ki sharak barit ngin sa yo mat ya ka bor jong ka jing syai ka bat tebe syai ka dar ya ka ju ka thong ka ba mangi baro ngin hap banyele persya. Hakata ka jing syai, hakata ka jing thaba bat jing pernai tungin kut jingmut bangin long marway ba manu manuru kim sya i marway. Ki shispa lai popular ngut kinong India kin yeng scam da ka ju ka jingkut jingmut. Paralog ngadon ban kerpat sa kawai hakabaya day bat kanya ba manu manuru kim day ban yalum na yalang hakanu kanu ka jaka kat ba kidang ishim benta hakane ka program. Sngaw bahawat yami syabar syaki surok
bat chiki srok shnong lan ni haki dong jong pi. Tu le yaki haki jingkang neki mala jong ki yeng jong pi. Uwei paki wei kim day ban pen ken yega kendon jong ka jingya jingai uwei na uwei pat neka social distancing. Ya ka jingya jingai uwei na uwei day ban pen ken wat haka nu ka jing long ru. Kani ka long tang ka wei ka lat ban te la kam ya ka jing pen sapriang jong kanyang jingpang coronavirus. Kumta haga santarik uyayong haga po kandai beje janmiet tu shong haba long marwei shipor bat tu pusan halor ka kemi jongi kari India bat ya ki shispa laipok lor ngut kinong India. Tumat ya ka jingkut jingmut bayateli ka wei ka bor bala te song shispa laipok lor ngut kinong India. Kani kan ai yangi ya ka bor ban ya le bat kumju kan ai mensiam yangi ban yo ya ka jingjob hakini ki khilip mat jong ka jing e bat jing jenjan. Kumba ka jingtho hangne ka ong. Utsahu balwan Arya na asti utsa parambalam sa utsaha sayal lokaishu na kinchit api durlabham. Kabamut don ka bor ka bakam kraw ha ka perthei ban ya ka jing iet ba jeliu bat ka jing snow ka jongi. Don ka ei hakane ka perthei ka bangim la ban yo lemba jong ka ne ka bor. Ali ngenya snok ti lang ban yele persya yo nu kunyang jingpang coronavirus bat wanra ya ka jingjob ya ke India. Kublai Shihajar ngo.